Da gejing temu benele ban pensutu egipat ba halor ki an bapher ha kasipale jang tayo ka District Legal Services Authority jang ka District Riboy kala penlong ya ka program ha ka dorbar hall jang ka shnong Umtasor ha ka bakala jing batay egipat ba bakin sngotu bat bantip syai halor ki an bapher ka ba kum kinong shnong kidai bantip kum shibanta ban pensutu pat ba ya ki an bapher kamtam na ka bentak samla ka District Legal Services Authority jong ka District Riboy lengba ka jengkershan jong ka National Legal Services Authority haka khandro trek jemang arhajar arpusau kala penlong na ka program bekerpang ban ai jinghikai gi paidbah bakin tip ikian neki kendon bapher ba kum kinong shnong ki di bantip kenang bakan long ka jingyada ya ka hok jongki ya kene ka program ai jinghikai gi paidbah ala penlong ha ka shnong Umtasor ka District Riboy haka khandro trek jemang Malawan bani shimbanta na ki kena skol ki samla ki long kemi long kapa ki shnong Umtasor kabla penlong ru ha ka dorbar hall jong ka shnong Umtasor lengba ka jing penlong ya ka program la ai jinghikai halor ki an bapher kum ke NDPS Act ka Juvenile Justice Act ka POCSO Act ka Protection of Women from Domestic Violence Act bat kiwei Hagani ke program ai jinghikai nalor kinong shnong ke shnong Umtasor. Lawan bani shimbentaru ban pensyai ki paidbah halor ki an bapher da ikong B Lamare Legal Aid Council ke District Riboy, kong N Namsau Legal Aid Council, bat kong I Moksha Para Legal Volunteer ke District Riboy.